Nalor ki jingtrei shitom kiba la jngai ma, mynta la ïoh une u soh ban kheit ma. Ong beit mynta la ïoh ban pyni hangne Bijou, ban ïoh pyni phi ki paidbah ta ka daw nga sngew u sam rkhie mynta sngi. Kaei kane ka film ïa te? Kane ka film ka Kyrteng ka Skap ka dei ka jingshisha, kane ka film ngi la dang kynmaw naduh mynshuwa dei utu paralok jong ngi ba dei Kyrteng u Skop. La shna na utu, hynrei utu paralok jong ngi u la khlad, u la bam kwai dwar U Blei. Mynta pat la wan ngi la shna pat kane ka part mo, kane ka Kyrteng u Skap pat u dei u hynmen jong utu, u para jong utu u Skap mynshuwa ba la khlad te. Ha katu ba la dep mynshuwa, bam kwai mynta la bam kwai dwar U Blei. Ta ka. Oh, kane ka film te man ka sngi ba ngin pyni daily show naduh mynta ka sngi haduh kine ki sngi kiba da wan. Ha 11, 2 baje, katu 5 bad 7 baje. Kane ka film, hooid, ngi naduh ba sdang ba kut mo, kaba comedy nga guarantee ruh ïa phi ba wan peit kane ka film phin rkhie naba naduh ka scene 1 haduh ka last ruh. Sa kawei ruh ka, kane ka film ka kham, ka bun sien ngi shem ka jingeh mo, por ngi shooting ka dei katu ki por sha lum, ngi hap ban training ki bun ki khynnah aïu, ki bun ki jingeh ngi shem hynrei kano kano ka jingeh kane ngi ïaid beit da ka jingkmen, ka ïaid beit da ka jingtrei shitom jong ngi, ngi duh thiah duh dem haduh ba ngi ïoh ban sei busoh. Kane ka film nga guarantee phi ruh ba phi wan peit em kan itynnad bha ta ka daw.